ruspa uyap parulet syad dujok ketuktin dujok hang tu kedai ketin Hades ngarang keren Jepang Lukas kalau bahkan riut kot barfulai ruspa upoi ha Hades ke Hades kam de ketin jong kijiu ke Hades kedai ketin jong ki Greek kedai ke jinget jong ki Greek ke Hades jong ki Greek kedai tik kum ke kana Jepang ruspa bot Lazarus habo beruyap kemensim ju kami ne tu kemet kita ada rukum berkat jong ki Greek bot unlet sha Hades tau de bru uba pop uba ubom le isnei ki we ubru bom mirap je ki beduk shigenten ubru pop kat kum berkat jong ki Greek ubru uba longkum ta kumune uruspa ndah ba uyap un poisha Hades kay Hades jong Greek kay Hades jong Greek dai gini hakaba kadon geding nang ta unsya pen jinjar unsya pen sitom utu briu hapo jong ni Hades kerkom perkat jong Greek Jepang Hades kam yadei rum bad kerukom perkat jong ki jiu Jepang ke Hades sengam onong biang kene ke kana Jepang ruspa bot Lazarus kami naga idea jong ki Greek ke Hades ke bo Jisu utip kam dei kum kene wala da udah Jisu bai tho ya kene ke parsi ke Hades ke bo Jisu utip kumujiu kam dei kum kene baling ogum ta namar u Jisu de bo pule ye ke testament berim habo pule ke testament berim kene dei ke ba ngai haga jing pule jing jing lap jonga kolong bo Jisu mdei ta manga yo i ba ki bon ki non wat benia ai ka Bible ki ong bo Jisu pule ya ka Septuagint Bible ka Septuagint Bible kadai ka ba ki penkelan na ga ktin Hebrew nganong biang ya ga original Bible la tho ga ktin Hebrew harai kumba aspa snemtam hashwa Jisu ki penkela ya ka Bible ya gani ktin Hebrew shaga ktin Greek but ya gani ka Bible Greek lakot ka Septuagint kalong kumba aspa snemtam hashwa Christ Jisu kani Bible but hagani ka Bible Greek ngilap ya ktin Hades ka ba ki penkela na ktin original ke Sheol baru Jisu upule ya ke Septuagint mdei tang Jisu wat ki apostol ro ki pule ya ke Septuagint balai galong kumne balai ki briu ki pule ya ke Septuagint kan ma bha ya ke bang ong ha to ke video bunang kong namar ka dei ka ya Hellenistic ha ka ba ki Jew bo na ki bomnang sho ikhtin la jong ki na ba ki le separate keleng kiri keleng kiri bat kim don se menega por don ko pat ka jap ngre basan syaraki haga ni ka por Hellenistic ka bas dang na do ka por jong Alexander the Great na do ka spas nem lai spas nem a show Chris na do ka por jong ka jing sanshar jong Alexander the Great hedin bo Alexander the Great yap ki rapateng no ki kini ki leader jong u bat kini ki leader jong un hadin ka we hedin ka we
nang tagi khon jong kine ki leader jong u ki sensyar ta do ko por jong waves em uba ngahaban ban mention ngahaban ong ni por u kerte mu Antiochus ni Antiochus uni dos em ba runar hau Antiochus Epiphanes ladapi kwa pantip ikene ka khana ngi Protestan ngem da tip ha re ka don ha Bible jong ka balang Roman Catholic hage kitab Makabi melengkong ba kitab Makabi sebahar pilai pan pulai gini pintip ja ayu hage to gi lais ars pas nem tam lais pas nem shwa Jesu kene ga kot de ka ba yatho pi shispa snem tam duna ars pa kene ga de ga kot ka kitab Makabi ba nungkong ba pin yo irap shibun kandon ga jingtip ka ba khrau ndah ba pipule yagane ke kitab but de ba kum ne ga por ki pen kelaya kene ga Bible Septuagint chektin Greek ngan ong biang to sekendian de ba kum ne ga por ka Hellenistic ka ya Hellenistic de ba kum ne ga por ki Pharisiro man shwa testament brim don Pharisi mdon Sadusi de bakum gene por Hellenistic ki synagogue mdon synagogue testament brim mdon Pharisee but karukom wat karukom sensyar khat ngarom ki wat ka jinglong lungdo ro kamde shu kumga por jang testament brim kaper ki ubom dei ban long u sem ubom dei ban long do kilong sem haga bakum ne por haga ne helen ka ya Hellenistic baru Jesu wan shega bakum ka ne ka pateng menriu ka ya Hellenistic haga ba ka ya culture ka rukom im jong ki jula kala sha lan shop da ka wai pat ka culture da pi pule le ya ka jing im jong Antiochus kumno Antiochus lada pi pule yaga kitab Makabi lai pinlap yaga jisnu jong ne breu kat hadu bagi kimi ki don ki jiu atau kane ki persya Yunus em badai ha bakum kane ke por ki semi kadon gawe ke thma ka baki jiu ki le persya ye kini ye kane gawe pat ka jai ben reu ka bangi khot ka baki ki nowat bani ga Bible ki scholars ki khot ka ba kade ka Maccabean revolt ka jingele persya jong kine ki Maccabi ki jiu ki le persya ini ba kum da ter bi pule ini de ba kum kan ni ka pateng benriu ujisu uwan but nda ba ujisu uwan kai ba ja chibon ba ki jiu ki ngej kum ba ngej ki Greek syapang ke Hades manusia ki jiu kim jutip bagi Hades ke de jakah ka ba ndah ba briu yap unle ceta ki jiu kim jutip ba ba briu le uyap unle sebeneng le ni shadu jok ki jiu kim jutip kum ta testament berim kene gor kom perkhat ba mensem kam yap kam don testament berim ki jiu kim jutip ba galong kum ta ki jiu kitip ndah ba briu uyap unle se jing yap uthia agri jong jing klet unle se gri jing dom tliu se ke nyamra ka ba jiliu kita ada ikentin ki bagi testament berim ke penon kam ba briu yap ule che shiol bat kini ktin shiol ki pen kelaka ki jiu ki pen kelaka shaga ktin Greek kum ga Hades hare ke Hades jong Greek kam yede kam don jide bat ke shiol jong Hebrew jong jiu ladapi lek ban pule ban wat benya ban check yaga Hades haga testament berim kabodon haga Septuagint Bible but ke Hades kabodon haga testament bethamai pinlap kadon ke jingi per kan don ke jingi sha kam don jingi per wat yaga Hades ka bahapo ka testament bethamai ro ka per tang hakne hi ke Parsi Jepangu ruspa po Lazarus nganong pi ne gwe pide ban sngotho sha ne gwe ujisu utip ke ege Hades ndah ba upule ke Septuagint utip bagi Hades kam dai ke kum kane jeka kum kane ke gospel jong Lukas nomor khan riu ujisu utip bagi Hades kam judai kum ni utip bagi Hades ka de ke shiol ha ka ba baro ke bahau ba pop ki le shahides ha ba ujisu pule ke Septuagint
utip bag Hades kam dei kum ke jong Greek de te ke pat ke pelong Jisu bane tho ye gani Parsi kadau tenrai kadau ba ke dei kani ba ukuran syagani ke pateng meriu ke bolong ke pateng Hellenistic ka ba ngi kodaktin pereng ki Hellenistic Jews ki Jew ke bolong lene ki karpang nganong ki Judean diaspora ka jing separate jong kini ki jong ke Juda jong ke Japan Israel jong ki Jew keleng uji supoi kene but kini ki Judean diaspora kini ki Jew diaspora kiba kini ki bru ki Jew kiba separate keleng kila perkat kila sedang ban tarai kila sedang ban ngai sepang Hades kumba yang ngai lang ki Greek mana topi haji syakam don gumata ka jaka ba khot Hades haji syakam don gumata ka jaka ba khot ka Sheol ka jiong ka Hades ka Sheol ka yeng namata ka jing yap simple ka yeng ta ka jing yap full stop baru Jisu tip ka Hades tenrei sengap ki Greek apa ki keren Jepang ke Hades ke dia to kalong thikum ne naga benta ka ba ka jing thmu jong ka ne ge jing kai jong aspang ka ne ka Parsi kalong ban ba pin sungo to shai ke Hades ba ke ge ne Parsi ba kam judon kum gane jing sha ha ka Bible boro ko ge jing jingri ha culture jong gi jiu kam don kum kene kam juron kum kene balepat kene kelong kum ne namar kadon kadau ke de namar bau kren syak segitu gijiu ki ba perkat bagi Hades kelong thik kum ba perkat ge Greek na kata da usu kren kum ne tenrei ngansa aji kai phi balai uhap banda kren kum ne balai kene ke Parsi kelong kum ne ngansa peteng ha ke wepat ke video balai ujisu uhap banda keren kumne ke gini balai gini Parsi kelong kumne de ngin sepet ha ke video kawan